Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hadin ba uwi ukana school ka Meghalaya ulaklat na kajingat bi mentala yuk jingtip basa uwi ukana school na Meghalaya ulayap hadin ka jingsitom jur na kajingat bi ha kajingbam kabaja ha kawe hostel ba penyaj bi an da kawe school shimet ha Malavali Karnataka. Une ukana school badang syuklat menta udai ubanak Thainong Stoin West Kazil District ya kane ka kubor ompat syam la pentikana da kibor badai keme. Uneu kena school badang syuklat menta udai ubana ka Thainong Stoin ya kane ka kubor ompat syam la pentikana da kibor badai keme. Henry na kaliang menteri rang ba ka jala ukonat ke sangma la pentikana ya kane ka kubor basngusi menta ka sngi baar leng ba ka jingtho ha x ba ong pangnut bantip ya ka jingklat sa uwi hebret na Meghalaya Karnataka ngapha ya ka jing sngolam syaki bahai hasam. Kane ka jingjia ka belajar ka hostel jong ka school Google Educational Institutional Residential School kepadaan hakasnong ti Kagepura Mandya District Karnataka kalasium ya ka jing im ki arngur ki hebret na Meghalaya. U khana school berkhat ningkong bana ka jila Meghalaya. Udai u kerlang khongtani ubana ka Thain perusla bad uba pule class 6 ubala klat hakasngi ublay. Hadu menta kila don kumpa arpula ingut ki khana school na Meghalaya kibala sa haktik hostel kabala aibam na kijing bam kibala sa bat kibatam na kijing le nyam holi na kijaka bamarjan harin kane kijing ja ya ki khana school baro kibasitom la penkitno sha hospital da kibor penya district ka sarkar jela kala penbenai ka song jingarap balai lak shi ki bahaying jong kine ki khana bayap bat kularu ban penlut pensep ya kijing sumar ki badang don hapdeng kijing sitom. Halor kane kajing jia ka sarkar Meghalaya ka siningkong kala phai u deputy inspector of school ba apisun bat usop divisional school education officer ba ar kharsenteu na ka district MIS PM projen ba kinlet Karnataka. Kini ki officer kini trelang bar ki bor penya district bat ban ai jingrap ki khmi ikpa jong ki khana ki bayo pang na Meghalaya. Ka sarkar jela kala lek perman bahai ka jinglong jingman berkal sangi beden bet yaki bor sarkar ka Karnataka ban pentikana yaki jing sumar bapaka yaki badang don hapdeng ka jing sumar.